tang kata ke jinglong Shakri ke labiang. Kaba khadu ha kita ke jingbo bet bo renti. Ha bangila bati ki kam. Ha bangila trade ke jinglong Shakri. Ni don kam pat saya kata ke jing Shakri. Kabadakai jing iya. Kadni ko long kaba kam don kam shu. Ha ke jing Shakri ke jingi. Haki ministry ke prepare. But ni kintu ye ki prabenget baro yakaba kinla bandon yakani. Ha ke jing im kaba man la kasni. Habangi Shakri da ke jing iya. Ya ka no ka bentang yim thau terlajur shu. Maka jonga ka kamtam bat ka jong ki wei ka kam duna. Ngim itu shu ya ki jing thau ba ki jing wo. Ngi shu I bet ya ka jing progress ya ka jing ya shakmat ya ka jing job bat ya ka jing itanat ya ka jing renti jong ka jing Shakri ha ka ta kam. Namal balai bala tap da gai. Bala tap da ka jing I. Menela puli tien ke jong play nganu puli syu la por kam sha la rangi don ki ai ru ban le la rangim don ke jing I long ai nam don jing I kam don jing man toy ai ru ai pi wan ban sa miet hang ni ying mani ban trei kam nadu ban step hadu da miet da ka jing thau ban ka jing wo klem ka jing I dan mình toy em đến em đấy mình đi vào ngãไปยอเพียở đây cũng nô cũng ta ông cái tiền cái trong lại này như lệ cái baro là cầm one là cái chừng yên mình toy ibarat là ni bạc rau rồi ha bao nhiêu lệ đã cái chừng yên là tap mặtกันลองกับinternetกับแบบงี้กว่าya kata ha ka balangกับงี้จันบางงี้กว่าบันเป็นตะลุนyaกันนี่ha kaจริงมุดจริงประคัดจงki para Shakri habangi Shakri ya ka kam ka jong tra ya ka jingbo bet ke jingbo renti ke jingpen bet ke bangila so tho ba ki long ki badan kam anda bangila bati ki kam ngila trade ka ben siam jo ka jing Shakri ngin kopru da ka dur jo ka jing I namar bakani ka jing Shakri da ka jing I kan yarap yangi bangin yo I ki wei ba ki la ban Shakri Bat bangin yo iru yalade bangila ban Shakri. Nginom yo isu tangkaway kaliang hendringin yo iba baro aliang. Mangarungala kiweiru ila ban simenta ban Shakri. Ya bang yo iya kani kam ke jong try kanang ya sakmat. Den nakata kadaw idon kam ya ka ba ngin pelet jingmot. Ha ke ba kum kini ki jingpen kan mau. Nang ba ngin la ban discipline ya ka balang nakawai ka por sa kawai pat haki benta ge ba pair ling ba jong kini kijing ya kentu ban pin itnat ya ke jing pen bet ke jing pen renti ka bala bo bet bo renti da ka balang ikwa e pi kom ki para Shakri ba pin ya snok ti lang ba pin ya no sinyang lang ba pin ya tray da ka min siam jo ka jing snorit da ka min siam jong ka jing I but habangila ban le kumta anom dan no ko no ru ka ban pin khang lat yang ni bangin poi sa ka thong jong ka jing job te to blay jong ka jing ku o blay jong ka jing suk blay jong ka jing command on ayangi ka bor ha ka jing ya lenti ka jong ka jing Shakri ha ki sngi pat ki por ke banang wan ter amen